khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka la duh noh haduh san ngut ki nongmihkhmat lane ki MLA naduh u snem 2018 haduh mynta. U MLA uba la khlad nyngkong eh na kane ka Ïing Dorbar Thawaiñ kaba mynta u dei u Clement Marak uba la khlad ha u snem 2018. Hadien katto katne bnai la khlad noh sa u nongïalam saiñ pyrthei ba la rim bha u Doktor Donkupar Roy ha u snem 2019. Ha u snem 2021 ha u bnai Rymphang bad Lber ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka la duh noh sa ïa ar ngut ki MLA, kata u Bah David Nongrum bad u Doktor Azad Zaman. Ha ka sngi Thohdieng pat, kata ka 10 tarik u Nailur 2021, ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka la duh noh sa ïa u MLA shimet na Mawphlang u Bah S K Sun. Da ka jingkhlad noh jong u Bah Sun, ka Ïing Dorbar Thawaiñ mynta ka don sa 57 ngut ki MLA na ki 60 ngut.